Hadu arpongut kibawan hakamadu ahaka examen SSLC hadian kejing penmi result jongka Meghalaya Board of School Education men hakash pautarek ujeliu arajara puar. Haka jing penmi result ka embos haka result SSLC arja apuar ka Saint Paul's Higher Secondary School Marbisu kalong kaladu na padengki school baro haka jalla baka samla ame ba aihun syak harbi kentup lang ya u arga sip saha ubay le private ulayo kadju ka marks kumbayo ka kena school Saint Paul kata ka sanspa nyup san marks ka balong kendai pra point prapulai percentage. Kababot pat kadai ka St. Anthony's Higher Secondary School bat ka Auxilium Girls Higher Secondary School kabaya sam mar sanspa nrip kendai marks. Kani ka result ka penibon ki kena ya khon ya ka exam ki ringkat point bat layo i baka jingkio ki kena pulih ka SSLC ki day ki kentay ki bakamwan syakmat bani ki shenrang haba unong lum kubor uba prasyang ban lum jingtem ki skul ki bakam le baha ki kambon na ki kapsor ban nasor haba yo ban yakaran bat u principal ka school St. Paul's Higher Secondary School Marbisu Father Jamiris Shilla ulayathu bakalong kecing sarongi ka school ban yora biang ikanam jong ka school hadian labun bunsnem. Kae kabarun kami ki kena school menta kalong bakimdei ban kimen tang balapas henrei kabakongsan kalong ban nyawi kecing pule kum kalat yo kami yo jam namar sisin balabiang kecing pule kakam kaladon lupa. Om don kamen yo kakam sarkar henrei kadi kecing yar jong kecing mujing perkat hang taka ap kakam ong uteu principal. Jing so jing ang semua kemen bah bang ayo kini ka kerdan mentah kini ka result kala Aisyah ka jing kemen ya ka yang kesam hi bar koi but ka buram hi menikong nga Aisyah belai bala ai nga kemet ka buat ka khia kumju ru bang na penla bahaya nga kani exam ti ai mimi pa jing ngar kumju bala ya bahaya nga ki kershan bahaya nga ki jing puli jing nga kila amen siam shibun nga ha bede kini ka exam mentah kumjuru ai kuble ki no hikai ki bala treshidom han nak menta bangin la ban le bha ki exam ki jongi baro na dum channel ri hinga kwa ban ne bi science stream te nga yo ban thap menta ha St. Anthony's ni la yo ban rong hante te nga kani ka kwa ban ne puli lain ni hadian habut le medical oi ka ban kami ni hi kare ke jingna start ki bangin tip ke baro khamtam hiru mde bang na shupule kum to bangin yo akam henrei hagi jimbul jini di bendan ka thong gen bangin posha khamat ke baro kare kata bangin yo ekanam keburam bangin ra ekanam keburam ya ga yang kesam yo bele khamtam ke khubor jana hi kolong ba baro hi ni kum ki kon kasi ngire bangin trishtom gen hagi jimbule ni hakano kolong ban kalyang ka ban ra ekanam keburam khamtam ile ngide banya le shtam bangin ya bit ikibe perki ben riu kin bedan hakri kasi jungi ni ma kibe kia le shtam ha bari ni la be la ni la ben shtam ti ngide ban ai be bar khat na ni ha bangi dan kanu kanu jing thu ngide ban ai la ken ki kibe ki bor ban pan shoyang ni ha ki kam mobile phone ye ngide ban shtam ngide ban dan ka thong ha bangi dan ka thong ro hi ngide ban ya le shtam ka tai ngide jing kun tu jonga jungi nama ka ne ka thai ngi jungi ka dan kam shisha gi jaka pule kiba biang lamar bule ba teng lagi perkhat ya galinti ya ru ka jingblok ka basir kai badhang juga poru ki kwa hi ki bon ki me pa ki la kwa hi bandon ka stream khamtam hang ne ban ngilai perkhat hi kum ka management ban bo kum ka science stream bat ka taru habangi sedang pat ngin haban le humbo bon ki ek baro lamar ka jing sedang hi dan kambar bor ya kata ka jingpen kre lamar bule chisin bala sedang ngin de ban ya chakman kidon kam kino hikai jingi don kam ni ke building but hapeng jong ke jingyo kanno ke jing sew kanno ke kata baro nin haban pe haki benta bo per here kat kum gi jingi don kam pat tela day ban don hi ka san stream hakni ka school ba hak khamtam ban yarap yakini ki khna jungi ki badon hakni ke jaka namar bulai ban yabe lut chaboro sor ban ni pat ya ke jing job jong ki khna hakni ki por dalam long ru wat sikinong kendong ru Deka hang ni kejing mut long kejing job kam de ha ka school ka de hi kejing trashi tom jong ki khna bat kejing hikai kejing rap dam jong ki no hikai baro kam de kejing pule ban perkhat nam ta ka kam gejam ka baning kong hi long ban tip ban nang ban yam phang ban ya ka tum ka juk jong ka por ka ba ar ngin hab ban trashi tom ru na de ban ya halo ki jong ki jan
kombo mo phi ka dei ba ka jing pas kam dei ki jing job ha ka ban yo ka kam sarkar namangi I minta ke employment ka long haduk ka ba haduk kata kenalor kini ki jing hikai pat ki le se don ki khna ki ba ya daga wei ka perkha perdai ru ha ka bai dei ba vocational le se ki kam ki jam banwat ki la klenti don na prengi khna hang ne ki le school ro ju ko por ba ki le belar ru ju ko por ki don ki sap repair bar ki mol ya kata pat ha ka jingla ha ki sap ko jong ki ba repair nrei banau khmi bai na ka liang jong ka sarkar ka long ba tang ba ka jing shisha ka long ka tai ka jing nang jing sta jing education kam de ban perkhat tang ban yo kam yo jam ka dei ru kumno ban long good citizens na ta ban hikai ru ya ka pateng ka ban sawan lani ya ka menta ka ban idon kumno nila ban perkhat ban yeng la ki jong ki kijat ban yarap ru ikiwei pat kumno ban sotho khamha ladangi la ban le nalade ban seng lagi kam ki jam ringkat ke jing nang ke jing pip klempep da ke jing yarap lem ke jong kendrat bat ke jing yarap lem nalade nama ublei yarap ya kitu ki bre ki bat re shitong